U MDC ka Sohryngkham Constituency, u Bah Pynïaid Sing Syiem, mynta ka sngi ka 18 tarik u Risaw 2023, u la plie noh ïa ki kamra thymmai jong ka ïing skul Mount Zion Secondary School Sohryngkham, kaba u la pynïoh lyngba ka Chief Minister Special Development Fund jong u snem 2022 haduh 2023, ha ka jinglut kaba kot 5 lak tyngka. Ha kane ka sngi, la ïadon lang i Miss Silverine Kharkongor, iba dei i Principal, u Bah H Kharmalki, uba dei u Secretary Balang U Blei, u Bah D Kharmujai, uba dei u Sordar, ki nonghikai, ki riew rangbah, bad ki khynnah skul. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Pynïaid u la pynpaw ka jingsngewkmen ba tang ha ka shi snem jong ka jinglong kum u MLA ka Mawryngkneng, u la lah ban pynïoh ïa kane ka ïing skul, kaban long ka jingkyrkhu ïa ki khynnah skul ha kane ka thaiñ. Da ka jingkmen ngi don lang hangne kumne baroh, jingsakhi lang na ki managing committee members, na ki nonghikai, rangbah balang, school secretary jong Balang U Blei hangne Sohryngkham. Bad kumjuh ruh da ki jingsakhi ki students baroh, ïoh ban khap ine u ribbon kum ka dak ka jingplie une u mawnongrim ba la buh na ka bynta ka jingtei ïa kane ka ïing skul. Kane la ai lyngba ka scheme Chief Minister Special Development Fund, ka amount ka dei 5 lakhs ma, 5 lak. Khublei shibun. For the stars in the sky, for the floaters and fly, I am thankful. For the leaves on the trees, how they dance in the breeze, I am thankful, thankful, with an attitude of gratitude for blessing big and small. I show gratefulness and thankfulness as I praise the Lord of all. Hallelujah, hallelujah, I am thankful. For the bright shining light of the Lord Jesus Christ, I am thankful, thankful for the life that he lived and the love that he gives. I am thankful, thankful, with an attitude of gratitude for blessing big and small. I show gratefulness and thankfulness as I praise the Lord of all. Hallelujah, hallelujah, I am thankful. Ïa kine ki development schemes, teng khat ngi ju ïoh na ka state government, na ka central government, bad lyngba kine ki scheme ngi lah ban ai sha ki shnong, ban shna ïa ki ïing dorbar shnong, ïa ki office treikam jong ki shnong, nangta ban ai ban shna footpath, ban shna school, kum kine ki ïing school ban pynbha, nangta ïa ki madan football, nangta ki sports club, nangta kumno ba ki khynnah samla kin ïoh ïa ka lad ban pyntbit ïa ka jingïalehkai jong ki bapher bapher, ka sap kaba U Blei u ai, kum kita ruh ngi ïoh ïa ka lad. Te hynrei mynta ka sngi pat ngi don hangne da kawei pat ka program, kata ka long ba ngin ïoh ban plie noh ïa kane ka ïing school, additional classroom extension, kaba ha ka por ba ngi long MLA shi snem, ho, ngim ïoh shibun ban trei, hynrei tang shi snem, ngi la pyrshang pat kat kaba lah, la ka buit ka bor, ngi la duh thiah duh dem shi snem kumno ban thaw ki lad ki lynti ban pynkohnguh ïa ka sorkar, ban convince, kaba ngi ong, ïa ka government ban tip ba kaei ki jingdonkam hapoh constituency Mawryngkneng ne Sohryngkham ngi donkam. Haba ngi phai ïa ki jingdonkam kiba bun ngi i jingdonkam, khamtam ki basic necessities ki jong ngi. Kiei kita ki basic necessities kaba ngi kum ki briew ngi donkam hapoh shnong, hapoh ka imlang sahlang, ka dei ka um bam um dih kaba nyngkong, ka surok kaba biang ban suk ka leit ka wan, ka um bam um dih kaba donkam haduh katta katta. Nangta ka surok, nangta ka koit ka khiah. Tang ha shi snem ngi la pyrshang katba lah ban trei, nangta ban wanrah ka health facilities kaba biang, health infrastructure kaba biang ha kane constituency, khnang ba ki paidbah kiba duna ka jingïoh ha ka kamai kajih kin lah ban ïoh jingïarap na kita ki center. Ym donkam ban leit sha private hospital ban pynlut da ki phew phew hajar. Teng teng la sngewsynei ki longïing ki hap ban bah da ka ram ruh tang na bynta ban ïoh ïa ka koit ka khiah kaba biang. Hynrei lyngba kine ki jingtrei jong ngi shi snem ngi la pyrshang kat kaba lah. Te bad kaba saw pat ka dei ba kumno ba ngin lah ban kyntiew ïa kine ki educational infrastructure. Ki skul kiba bun bah da ki spah tylli ki skul hangne hapoh constituency jong ngi. Te kam dei kaba suk ba ngin ai jingïarap tang shi snem ïa baroh. Hynrei sngewkmen pat ba kane ka skul ka la long sha ka jingkyrkhu ba ki ïoh ïa kane ka extension of school building, additional classroom na ka Chief Minister Special Development Fund jong u snem 2022-2023. Jingmut jingpyrkhat na ka bynta kumno ban saiñdur ïa ka lawei jong kine ki heprit ki jong ngi, ki students ki jong ngi. Te ka jingdon jong ki nonghikai kum ki paia kiba skhem ka la kyntiew shisha ïa ka imlang sahlang lyngba kine ki students kiba don ha kane ka skul. Te ngeit skhem ba ka future ka jong ki, ka lawei jong kine ki students kiba don ha kane ka skul ka shong eh ha ka kti jong ki nonghikai. Te nga sngew ban ai khublei haduh katta katta bad sngew ban pynpaw ba ngi sngew kit ram haduh katta katta na ka bynta ka jingtrei shitom met bad mynsiem na ka liang ki nonghikai ba kumno ba kin ai jingshakri ban pynnang pynstad ïa kine ki students. Te khublei shibun.